Ka Voice of the People Party ha ka sngi Palei ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang ban pynshai ïa ki nongrim ka party bad ruh ban pan jingkyrshan na ka bynta u kyrtong ka party u Dr. Ricky AJ Syngkon ha ka shnong Saiden, kawei na ki shnong kaba hap hapoh Umsning constituency. Haba kren ha kane ka jingïalang, u kyrtong ka party u Dr. Ricky AJ Syngkon ong ba lada kyrtiang dien tang ha ka shi snem tam mynshuwa, haba u wan ban pan jingkyrshan ïa ki paidbah na kane kajuh ka shnong, ki paidbah kiba wan shakhmat ban sngap ki don tang khyndiat ngut eh bad la pynlong tang ha ka kamra jong ka dorbar shnong. Hynrei ka jingmih u paidbah ha kane ka sngi ban wan ai ka jingkyrshan ka pyni shai kdar ba u paidbah u la sngewthuh ba ka VPP ka hikai ka dei tang na ka bynta ka lynti ban ai jingshngaiñ ïa ka lawei ki longdien. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang u president ka party u Bah Ardent u la ong ba kum ka party ha ka jingïaid lynti naduh ba sdang ka la ïohi ïa ka jingdon ka kti ka jong U Blei bad u la ong kum ka party kam don kano kano ka jingartatien bad kan poi beit sha ka thong ha kane ka election. U la ong ba ha ka por ba dang sdang ïa ka party baroh baroh ki la ïakheiñ troiñ lut, hynrei kumba long mynta baroh baroh ki hap ban kynthoh lut namar ba u paidbah u la phai khmat beit tang sha ka VPP. U la ong ba ha kine ki sngi man ki jaka ba ka jingïalang kiba ka party ka khot ka hap beit ban pynlong ha madan namar u paidbah u shlei beit miar. U la ong ruh ka jingkynnoh ba ka VPP kum ka party social media ka la pynsngew samut ïa ki nongïalam namar ha ka por ba ka VPP ka don ha social media ki kren poh 30 jait, hynrei ynda ka VPP ka la mih na social media ban leit ïakhun ha madan, kine kiwei ki party ki la rung ban ïakhun election pynban ha social media. Haba kren ha kane ka sngi u Babu Alan Wanswet, u organizing secretary ka VPP Shella Circle, u la khot lawer ïa ki paidbah ban snoh kti bad ka VPP na bynta ban pynurlong ïa kiba bun ki mat ki jingangnud kiba kum ka jaitbynriew ka la ap khmih lynti la slem bah. Ha kane ka sngi na ka liang ka dorbar shnong Saiden ruh ka la pynkup burom kum ka jingkitbok ïa ki nongïalam ka VPP ba kynthup ïa u president u Bah Ardent M Basaiawmoit, u general secretary u Dr. Ricky AJ Syngkon bad u MLA ka party na ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum. Na ka bynta jong phi bad nga ngeit skhem ba ka dei ka sien kum u rangbah shnong nga kren da ka jingïeit bad da ka jingsngewskhem ba phi dei u lam jop. Bad nga kren ruh da ka burom, nga kren da ka naduh ka dohnud ka mynsiem kum u rangbah shnong. Ngam ju kren hangno hangno ruh, ka long shah shiliang ïa nga. Tang ba kata ka jingsngewsih kam shah ïa nga. Bad nga sngewthuh hi ruh ba ka lyer ka jong phi wat ha kane ka shnong ka jong ngi ruh ka la long palat ïa ka jingïeit ïa phi. Bad mar ïa ong ba wan sa Bah Ardent te mut naduh mynne 2 baje, 2 baje janmiet Bah Ardent nga ïathuh ïa phi sa la ïa tip bom lut ka khynnah hangne. Ha u prah shi ha u prah, ha u prah shi u prah. Nga la wad ïa kine ki khynnah kiba tip ïa ka drum ïa ka bom. Hynrei nga sngew ïeit la bad nga ïathuh kum u rangbah shnong. Nga la ïa lade ka dang bom ja, shu tip bom ha u prah shi ha u prah. Mynta ki khynnah kiba rit ki shok sawdong. Nga dang ong ïa u khynnah rit, ong balei phi shong hangne, ïa leit noh la miet. U ong nga kwah ban ïohi lane ban peit ïa uto u president ba rangbah jong ka seng VPP. Mynta ka sngi ki da peit ïa ka dur ka jong phi. Bad ngam shu long wei shuh i Bah Ardent, nga la don lang bad i ha ka clean politics campaign. Ha ka por ba i sa Kara, i nonghikai ba ïeit jong nga, i hikai ïa nga ba ngan ïa don ryngkat bad i. Te ngam shu long wei shuh i Bah Ricky, Bah Rit ruh da kaba burom. Bad nga kyrmen ba kane ka jingïalang ka long kaba jop. Mano ban poi pyrkhat ba kat une u paidbah un poi hangne ba ki sngew ïeit na ka bynta jong phi doktor. Bad ka jingsngewkmen ka long ba i sa Bah Ardent mo, i don ryngkat bad ngi kane ka por ba ki da kwah ban ïohi kata ka dur ka jong phi haduh katno ba wat ki hep kiba rit kwah ban ïohi kata ka dur ka jong phi. Ngeit skhem ba ki ïohi ka dur ka jong phi bad ka sur ka jong phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta kane ka jingïalang bad ngi ngeit skhem ba kane ka jingïalang kan long kaba jop kaba kmen. Ngan ym kyrlad sien shuh shibit. Te kum ka dak ka jingpdiang burom on behalf of the Dorbar Shnong, nga kwah ban ai tang i jingai iba rit na bynta jong phi, sir. Sa shisien. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun. Nga i ka jngut bad ka dum. Haba nga peit ïa kine ki snem kiba la leit, 52 tylli ki snem ba ka la ïaid kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngi i ba ka dang dkoh, ba ka dang don shibun ki jingduna. Shibun ki jingduna kaba ngi baroh ngi i ïa kata. 32 tylli ki snem ba ka Ri Bhoi District la pynlong ïa ka. Ka la long samla pura. Hynrei ngam donkam ban da bishar, hynrei ki paidbah ki i bad ki tip ïa kaei ka jinglong ka jingman hapoh kane ka district. Kine kiei kiei baroh ki la pynlong ïa nga ba ngan don kata ka jingsngewkhia. Hynrei ha ki snem kiba la dep, ki snem kiba la ïaid, ngam ïohi ba ka don kata ka jingkyrmen. Hynrei nga ainguh ïa U Blei namar ba U Blei u la sei ïa kane ka seng VPP, the Voice of the People Party. Ki briew ki lah ban kren beiñ kren khoh. Ki ong ba ka mih kawei ka party hadien kawei ka party, kawei ka party hadien kawei ka party. Ka jingshah kawang ktieh ka jong i Bah Ardent. Teng teng i Bah Ardent la shah kawang maw. Haduh ba nga la isynei. Hynrei kane ka party ka long ka party kaba kham pher bad nga ngeit skhem ba ka dei ka jingseng nongrim hi kaba U Blei u ïeit ïa kane ka ri Khasi Jaiñtia bad kumjuh ïa kane ka jylla hi jong ngi baroh kawei. I Bah Ardent ha kato ka por nga ngeit ba i dang long marwei marwei, hynrei mynta im long tang marwei. Namar ki don bad i ki nongïalam, ki nongai buit, ki nongai bor. I Vice President i Dr. Kara Chen, i Dr. Ricky ba long i Secretary, bad kiwei kiwei pat ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, kiba ai buit, ai bor, ai mynsiem, bad khamtam eh ba ki kwah ïa kaei kaei kaba bha, kaei kaei kaba hok, bad kaei kaei kaba long ha ka jingshisha. Haba ngi i ar tylli ki kali kiba ïaid ha ka surok, khamtam ka dei surok Pulien, phin i ba ki kali ki ïaid stet thied thied. Ar tylli ki kali. Haba kawei ka kali ka ïaid stet bad kawei ka ïaid suki. Kata ka kali kaba ïaid stet ka la ïaid stet thied thied, hynrei kane ka kali kaba suki, wat la da ka ïaid, hynrei ka dang sahdien. Namar ba utei uba ïaid shakhmat u peit ïa kane ka kali ka long kaba sahdien. Namar balei? Ka long ba ïaid shadien. Ngi ngi long thik kum kata ka kali kaba dang ïaid shadien. Haba ki briew ki la ïaid shakhmat, kiwei pat ki jylla ki la ïaid shakhmat. Ngi ainguh ïa U Blei na bynta kane ka district ka jong ngi. Ka district ka jong ngi ka long ka district kaba ki khot kaba dei ka aspirational district. Ka dei ka district kaba na ki 112 tylli ki district hapoh ka ri India la shah jied. Bad kine ki dei ki program, sane ki focus mo, bong. The program focuses on improving performance in five areas: health and nutrition, education, agriculture and water resources, financial inclusion and skill development, and basic infrastructure. Te kine kiei kiei baroh kiba ngi dei ban ïoh, kiba ngi dei ban ïoh. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba ha kine ki baroh ki bynta, da ka bynta ka rep ka riang, ha ka bynta ka jingkoit jingkhiah, ka jingsumar, ngi nang sahdien, ka rep ka riang kaba ki nongrep ki jong ngi ki dei ban kham ïoh bha ïa ki jinghikai, ki dei ban kham ïoh bha ïa ki skim kiba pher ba pher, khnang ba kane ka thaiñ ka lah ban long kata ka thaiñ kaba ai ïa kata ka bam ka dih ïa kane ka jylla hi baroh kawei. Ka jylla ka jong ngi ka dang hap ban ap na kiwei pat ban ïoh ïa ka bam ka dih. Haba ngi peit lei sha kane ka education, ka jingpule. Ngan ym kren kyllum ïa baroh, hynrei ngan shu pynleit jingmut tang ha ka science. Ha ka science ngi kum ka Ri Bhoi ngi la wan khyndiat eh. Ngan shu shim ïa kane ka statistics kaba ka dei jong ka MBOSE ha ka 2023. Ha kaba ha Ri Bhoi District ngi don tang 3.31 percent. 3.31 percent ki khynnah kiba leit science na kiba mih na kane Ri Bhoi District. Hynrei ngi long pat de ba lai. Namar ba ki khynnah jong ngi ki leh bha. Ngi wan ba lai, kaba nyngkong ka dei East Khasi Hills, ka West Khasi Hills, ka wan sa ka Ri Bhoi District. Ka mut ki khynnah ka jong ngi ki lah ban leh bha wat ha kane ka science, namar kane ka juk science and technology. Kaei ba ka mut ban ong ba ngi hap ban ïoh ïa kata ka jinghikai ha ka education, ha kaba ïadei bad ka science and technology bad kumjuh bad kiwei pat. Kaba sngewsih shibun haba ngi ïohi mo, khamtam ha kine ki borders. Kaba ngi la shah lehbeiñ, ngi shah ñion beiñ bad haba ki borders jong ngi ki la kham rit pynban, ban ïa kaba ngi kham ban heh. Ym dei tang kata ruh, ki bor ki jong ka sorkar Assam ki wan ban leh donbor ïa ngi. Ngi dang ïohi ha ka 24 tarik, ha kaba ka signboard jong ka pung dohkha ba don ha Maikhuri la shah pynpait pynpra ha ki bor sorkar jong ka Assam. Nangta pat ngi ïohi ruh ba ha Hawla, kaba don hapoh Jirang, Ri Bhoi District, ha ka border ka jong ngi, ki shah khang ban ïoh ïa kita ki lad jingïarap kiba wan na ka skim jong ka sorkar. Te ngi shah ñion beiñ bad ngi shah leh beiñ ha kine ki borders, ha ki border areas. Ym dei tang kata, ngi ïohi hi wat hangne hapoh Nongpoh ruh ki briew ki jong ngi hi ki hap ban ïakhih, namar ba ïa kaei kaei kaba ki dei ban ïoh, ngim dei, ngim ïoh, la ai pynban sha kiwei. Ka long kaei kaei kaba sngewsih bad kaba sngewsih. Ka jylla jong ngi hi baroh kawei ka dang sahdien ha kiba bun kiei kiei. Nga kwah ban kren shibun ha kiei kiei tang ba ka por kam shah ïa nga. Ha kaba dei bad ka jingïoh ïa ka internet ruh, la ong ha ki snem, shi snem ar snem kiba la leit, ngi ha ki government schools ngi dei kiba sniew tam, the worst. Ka long kaei kaba sngewsih. Ngi ïoh ruh ïa kata hangne hapoh Byrnihat ba ngi dei kiba jaboh, ka lyer kaba jaboh tam. Te ngi ïoh ïa kine ki nam kiba sngewsih ban pyrkhat. Te ha kaba ïadei bad ka jingïoh ïa ki skim, ïa ki skim na ka sorkar kmie. Kiba bun ki skim. Ngan shu ai kyllum ïa kane ka skim kaba ai da ka Horticulture Mission for North East and Himalayan States, HMNEH. Ïa kane ka skim ha ka snem naduh 2015 naduh 2020. Ngan ym ai snem, ïa ka snem namar ba kan shim por. Ki don ki snem kiba ngi pyndonkam tang 35 percent. Hynrei ka don tang uwei u snem ba pyndonkam haduh 98 percent. Hynrei ha kine ki san snem pyndonkam tang 59 percent na ka pisa. Kaba mut ngi ïoh 1 klur, ka mut pyndonkam tang 95 lak. Te ka pisa kaba tam ym lah shuh ban pyndonkam. Ym don utilization ïa kane ka pisa. Te ka long kaei kaei ka jingduhnong haba ngi ïoh ïa kine ki skim kiba pher bapher kiba wan na ka sorkar India. Nga ngeit skhem ba lyngba i candidate jong ngi, i Bah Ricky, nga ngeit ba in follow up ïa kine kiei kiei Ynda la poi ka jingjop ba ngi ngeit skhem ba kane ka election ba mynta i Doctor Ricky in poi sha ka jingjop. I Doctor Ricky nga ngeit ba kumba i long kum ka jinglong, ka jinglong kaba tip briew, kaba tip Blei. Kaban wanrah ïa ka bha ka miat, kaban wanrah ïa kaei kaei kaba ngi dei ban ïoh, kaba ngi dei hok ban ïoh kum ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ngeit namar ba i ïaid ha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha, in ïoh ïa kaei kaei kaba ngi dei hok ban ïoh. Namar ba bun kine ki skim ki shu jah nangtei hi na ka jaka kaba ki mih. Ki don kiba jah ha lynti, ki don kiba ngi pyndonkam tang 30, kumba ong phi, 30, 40%. Ne ki la jah sha ka pla jongno jongno. Na kata ka daw ngi mih, ka Voice of the People Party ka mih ban pynduh ïa kine kiei kiei kiba yn shu pynjah klep ïa kaei kaei kaba ngi dei hok ban ïoh. Nga ngeit skhem ba ki briew jong kane ka thaiñ kin mih, ki briew jong ka Ri Khasi Jaiñtia kin mih, kin kyrshan ïa ka Voice of the People Party. U Napoleon u ong kumno? Balei kane ka imlang ka sahlang jong ngi ka sniew? Ka imlang ka sahlang jong ngi ka sniew namar ba ym dei na ka daw jong ki briew kiba sniew, hynrei na ka daw jong ki briew kiba bha, ki bym treh ban mih shakhmat. Na kata ka daw nga khot, nga ïakhot, nga ïawer ïa lyngba kine ki media, lyngba kine ki kor ki bor, ba ki briew kiba bha kin mih shakhmat, ba kin ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew, ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingbymsap, ïeng ïaleh pyrshah ïa kiei kiei ki bym dei. Bad ngin ïasnoh kti lang bad ka Voice of the People Party, kaba ngi i jngai, ngi peit jngai ban pynbha, ban pynim bad ban pynkylla dur. I Bah Ricky, halor kata i don ka jingnang jingstad kaba i la ïoh ïa kata, naduh ba i jop ïa ka class 10 na ka first division, i ïoh ïa ka position ba i leh ïa ka pre-university, ïa ka Bachelor of Commerce, bad i la pyndep ruh ïa ka PhD. Te ym dei tang kata ki jingnang jingstad kiba i don, hynrei kumba nga la ban jur mynne, ka dei ka jingbeit jong briew, ka dei ka jinglong hok bad ban pynïaid ïa kaei kaei kaba ngi dei ban ïoh. Bad ngeit skhem bad ngi duwai ba ngi kitbok kitrwiang ïa i Doctor Ricky ba in wan, ba in wan ha ka bor bad in ïoh ïa uta u soh jong ka jingjop. Te ngi ai khublei shisien ïa phi baroh kiba la wan ha kane ka por ban shahshkor, ban sngap bad ban ngeit skhem ngin ïa mih tylli, ngin ïa mih da ka bor bad ngin ïa, kumba ong u Mulung Sosotham, ngin to ngin ïa long kiba tylli. Ngi i ba ka don ka jingpynpait, ka jingpynpra. Ngi i ba khamtam ïa kine ki party na ri thor. Kito kiba join sha ki, kim don bor. Namar ba ha kawei ka sngi ki ong ngin leh kumta, ngin leh kumta. Ha kawei pat ka sngi ym long shuh, namar balei? Namar ym dei te ba ïaid da ka bor jong ki. Kitei nangtei ki la ong, oh, mynta ngin ym leh shuh kumta. Te ka long kaei kaei ba sngewsih, ka long kaei kaei ruh kaba sngewsangsot lada ki leh ïa kaei kaei kaba long pyrshah bad khamtam eh kaban ktah ïa ka ri Khasi Jaiñtia bad kumjuh ïa ka state jong ngi baroh kawei. Te ngeit skhem ba kane ka por phin ai ka jingkyrshan ka liang bad ka mon ïa i Doctor Ricky Syngkon ba in ïoh ïa ka jingjop. Ym dei ban ïoh tang ka jingjop, hynrei ka jingjop don burom. Te tang da kine ki ktien nga ai khublei ïa phi bad ngeit skhem U Blei un don ryngkat. Khublei shibun. Khublei shibun Sir Wanswet lyngba ka jingdon ryngkat ka jong u bad ka jingïaid lynti ka jong nga hi bad jong ngi lang baroh. Nga ngeit pat ba ngi long kumne kaba ngi long dei namar ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, ka jingïalam lynti ka jong u, ka jingda jingker ka jong u ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Khublei shibun Bah Ardent, me la ba shai mait President Rangbah jong ka party. Ngi don hangne Bah Adelbert Nongrum, MLA jong ka Shillong North. Ïasam lang Wanswet, iba long organizing secretary jong ka party shatei shapoh Shella Circle. Ïa don hangne i jong i Bah Matbud, i Bah Nixon, i Ksan Kupar, iba long uwei na ki dkhot jong ka State Executive Committee jong ka party. Paidbah ba ïeit, haba nga kynmaw kyrteng dien ïa ki snem uba la dep, haba pynlong ïa ka meeting jong ka Voice of the People Party, kaei kaba ngi ju i ka long, ngi shu don ka jingïalang hangtei hapoh jong ka khrum jong kata ka conference room jong ka ïing dorbar, ha kaba ïa don tang khyndiat ngut. Hynrei kaei kaba nga sngewkmen bad nga sngew, kata ka mynsiem ka dap shisha da ka jingkmen ban ïa i katne u paidbah uba wan sha kane ka jingïalang jong ka Voice of the People Party. Nga ngeit skhem phin ïa mynjur bad nga ki paidbah ba ïeit jong kane ka shnong Saiden. Ba nga sngewthuh ruh ki don sa kiwei kiwei ki paralok kiba ïeit kiba wan na sha kiwei pat ki dong ïa ka ban ai ka jingkyrshan, ym dei tang ïa nga, hynrei ban ai ka jingkyrshan ïa ki nongrim jong ka Voice of the People Party, ban ai ka jingkyrshan ïa ka party kaba dang khyllung ha ka jingïaid lynti jong ka, hynrei ka party pat kaba don ïa kita ki rangbah kiba don kata ka jingmut jingpyrkhat kaba shai kdar, ka mynsiem ka dohnud kaba sngewkhia, ka mynsiem kaba ïeit ïa ka jong ka jait ka kynja, ïa ka jong ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ki rangbah kiba thrang bad ba angnud ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kiba long hi kita ki jingïaid jngai jong ngi kum ka party. Naduh ba ngi sdang ïa ka party ka 19 tarik u bnai ba 11, 2021, ngi kum ki nongïalam jong ka party, wat la ngi long tang khyndiat ngut, hynrei ngi sngewthuh ba ka la dei ka por ba ngi hap ban leh ei ei na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka lynti kaba nga ïaid lyngba ki 50 snem ba la dep ka long ka lynti kabym ai ha ngi ïa kata ka jinghun, ka lynti kabym ai ha ngi ïa ka jingkyrmen, ka lynti kaba ka lawei jong ka ka long kaba dum, ka long ka lawei kabym don ka jingkyrmen ka jingshngaiñ, khamtam lei ïa ki khun samla shynrang bad kynthei. Bad ha ka por ba ngi sdang ïa kane ka party kum ki nong kiba don bynta ban sdang ïa kane ka party hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, une u rangbah uba la ïai kren, ïai kren, ïai kren na kawei ka por sha kawei ka por, naduh u snem 2010, ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba lait, kaba bamsap, ka synshar khadar kaba nga shu kren lyngkot, kaba long katkum ka nongrim ka jong U Blei. I la kren naduh 2010 ïa kata. Hynrei i la hi kren, la shu ïalap ïa kata ka clean politics 10 snem kum u briew uba pyrta ha ka ri khlaw. Ha kaba ym don ba sngap, don tang ka jingkren beiñ, ki jingkynthoh kiba ong lah seh ïa ka ban pynkhuid ïa kaba kum kata, lah seh ban ïaid ïa ka lynti kaba thymmai, lah seh ban leh ïa kiei kiei kiba kham pher. Ko ki paidbah, nga sngewkmen ba ha u snem 2020, ha ka por ngi shem ngi kynduh bad i Bah Ardent, i ba wat la i la khot ïa nga naduh 2010. Hynrei nga ong Bah Ardent, nga kum u nonghikai, ngan ïai bteng ïa ka kam kum u nonghikai. Ïaid ma phi da ka lynti kum u nonghikai, nga don la ka jong ka bynta ka jingkitkhlieh ïa ka ban ai ka jinghikai ïa kine ki khun samla ki ban long ka lawei, ki ban long ka jingkyrmen ïa ka lawei jong ka ïing ka sem, jingkyrmen ïa ka shnong ka thaw, jingkyrmen ïa ka imlang sahlang bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bah Ardent, ïaid ma phi shakhmat kum uta u nongïalam, kum uta u nongthaw aiñ bad kum uta u politician. Bad nang ïai kren ïa kata ka bynta, nga ruh kum uta uba don ka jingkitkhlieh ngan hikai ïa ki khun samla kumno ba kin im, kumno ba kin long shisha kata ka jingkyrmen na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum u shakri jong U Blei nga ong i Bah Ardent, ngam bteng ïa kane ka lynti kum u shakri jong U Blei. Hynrei dei ha u snem 2020 nga ong Bah Ardent, katto nga ruh ngan mih shakhmat, ngan ai ïa phi ka kti kamon bad ka kti kadiang Bad nga sngewkmen shikatdei eh haba nga pyrkhat ba nga kynmaw ïa kata ka por ba ngi dang sdang ïa don tang 9 ngut. Kaei kaba kum ki nongïalam jong ka party ngi sngewthuh ba kane ka jingeh bad ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, kaba ngi donkam ban leh ei ei. Ngi don ki khmat kaba ngi i, ki shkor kaba ngi sngew, ki kjat kaba ngi leit kylleng sawdong. Ngi i ïa ka jinghiar jong ka jinglong jingman ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jingnoh arsut jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, kaba ngam don kata ka por ban batai kita, hynrei phi la ïohsngew ne Bah Asanlang, phi la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong ngi ïa ka daw jong ka jingmih jong ka Voice of the People Party, kaba ha ka por ba ngi sdang, ki paidbah ba ïeit, ngi ong kaei kaba ngi donkam ban leh ka long ngin phai khmat sha U Blei. Namar ngi tip ba uta U Blei uba ngi shakri, U Blei uba ngi buh ïa ka jingshaniah, u long U Blei uba bad u ym don kaba eh bad um don kaba lah. Ba ngi ngeit skhem ba U Blei haba u peit ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, haba u peit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngi ju sngewsarong ba ngi long kata ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip kur tip kha, ka jaitbynriew kaba tip ïa kata ka akor ka burom. Nga ngeit U Blei na jrong u ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jinghiar arsut jong ka jinglong jingman. Bad nga ngeit skhem ba U Blei um shym ïehnoh, U Blei jong ka jingïeit um shym ïehnoh ïa ngi. U la pynkhih ha ka dohnud kum u briew ba kum nga, ba ngam ju peit pyrkhat ïa lade ba ngan rung sha kata ka jylli jong kata ka synshar khadar, ka jylli jong kata kaba ngi ong kata ka politics. Hynrei nga ngeit skhem ba ka don ka por ïa kiei kiei baroh, bad kum uta u rangbah uba don ïa ka jingïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja, nga sa mih ryngkat ryngkat bad i Bah Ardent ban sdang ïa kane ka party kaba ngam lah ban mutdur tang ban shu ainguh ïa U Blei bad ban ong ïa ki paidbah, khublei shibun paidbah, ba kata ka jingtrei shitom jong ngi naduh ba ngi sdang ïa ka party, ngan ong ïa phi, ngim ju shongthait. Ngim dei ka party kaban ïa wan tang ban ïakhun election. Phi la ïohi hi, hadien ba nga la dep ïa ka election, nga dang wan hangne ka shnong ka jong phi ïa ka ban kren ïa kaei, ban bet ïa u symbai uba ka party ka don, u symbai jong ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei. Ïa uta u ba ngi ju ong ïa kata ka jingdonkam ban don ka jingïeit. Namar kine ki 50 snem kiba leit ngi la ïaid ruma kum ka jaitbynriew, ngi la ïaid ruma ha kata ka lynti kaba ngim tip shano ban poi. Bad dei haba ngi ïaid ruma, haba ngim tip shano ban poi, kumba ong u riewstad, ka ri bad ka jaitbynriew kabym don ka jingïeit ha ka, kan sa shu jah rngai. Dei namar kata ka daw ka pynkhih ïa ka dohnud jong ngi ba ngi ong kabym lah ban long ba tang 50 tylli ki snem ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan sa shu jah rngai. Ngi mih namar kata ka daw da kata ka jingshaniah ha U Blei. Bad mynta nga sngewbha ban ong khublei shibun ko ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ kiba la ïohi shisha ïa bad kiba la sdang ban sngewthuh ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa kata ka synshar khadar katkum ka nongrim Blei. Bad ha kane ka por nga sngew burom ïa ka party ruh ïa kaba la jied ïa nga. Ngam ju poi pyrkhat ko ki paidbah ba haba nga rung sha kane ka jylli nga shu, kaei kaba nga shim ïa ka rai ka long ngan ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa une u rangbah uba kum ka jaitbynriew ngi la sngew ban ainguh ïa U Blei ba u dei u rangbah shisha uba kat u rangbah uba ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja, u rangbah uba satar ha ki liang baroh. Bad nga sngew ba ka dei nga ruh ïa kaba ngan mih shakhmat ban leh ei. Ngam tip ha kano ka rukom, da kano ka lynti, hynrei tang kawei ka long ba long katba long, ngan long kum uto u shipai uba katba ka party ka phah ngan mih shakhmat. Snem 2023 nga ïakhun ka election, nga ngeit ki bun ki don ki paralok kiba kyrshan ïa nga, ki ïohi ïa kata ka jingïakhun election kaba kumno, kaba kham pher na kiwei kiwei ki rukom ïakhun election. Kaba ngi shu kren beit tang ïa ki nongrim, ym don por ban ïa kren ïa kane katai, ban ïa kawang ktieh shane shatai. Namar ngi sngewthuh donkam ban leh ei ei, hynrei sngewkmen shikatdei eh bad ka ai ha ngi ïa kata ka jing, mo, kata kaba haba ngi peit ïa u paidbah ba ngi i ba mynta u paidbah u long u paidbah uba stad, u paidbah uba shai bad u paidbah uba don ïa kata ka jingkitkhlieh, bad u paidbah mynta u la mih shakhmat ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad nga da sngew burom kumba ong ïa ka party kaba la ibit pat ïa nga ïa ka ban mih shakhmat kum uta u kyrtong ban ïakhun ïa kane ka MP election. Bad paidbah, ngam don kano kano ka jingartatien ba ka party ka la jied ïa nga. Nga ngeit skhem ba ka paidbah jong ki 36 tylli ki constituency, uba ngi i kat shaba ngi leit, u paidbah jong kita ki 36 tylli ki constituency kaba hap hapoh kata ka Shillong parliamentary seat, kaei kaba u paidbah ngi i mynta hi u la rai ka long, long katba long, jia katba jia. Ngin ym peit shuh sha ka diang ne sha ka mon. Ngi la ïohsngew ïa ki nongrim jong ka party, ka nongrim jong u Prah, ki nongrim kiba skhem jong ka Voice of the People Party, ki nongrim jong ka sur ka jong u paidbah, jong uwei pa uwei u paidbah nongshong shnong ha kine ki 36 tylli ki constituency, kiba la ïohsngew bad kiba la sngewthuh shai kdar kaei ka jingmut jong ka politics. Ba kam dei shuh ka politics jong ka jingpynbieit, kam dei shuh ka politics kaba shu wan ïa ka ban pynbieit lane ban thied ïa ki paidbah ïa kata ka vote kaba kordor bad kaba donbor haduh katta katta. Ka lyngba ka jingïaid ïalap ka jong ngi, ka jingpynshai ka jong ngi kum ka party, kum nga ban biang, kam dei ka party tang kaba ïakhun ïa ka election, dei ka party kaba kwah ïa ka ban pynshai sha u paidbah, ïa ka jing ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa ka dor jong ka vote jong uwei pa uwei, kawei pa kawei nongshong shnong. Namar ha kane ka, kum ka riti synshar jong ka ri India, la pynkup ïa ka bor ha uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad ha ka por jong ka election, ka dei ka por kaba ngin jied kein ïa ka lawei, la kaba lawei jong ka jingkyrmen, ne ka lawei ka ban pynïap syndon ïa kane ka, ïa ka lawei jong ki khun ki kti ka jong ngi. Te lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi, kaei kaba ngi i mynta ka long ba kylleng sawdong. U paidbah mynta u ong kein noh shuh ïa kito kiwei kiwei ki party kiba shu wan tang shisien san snem ban kren ïa ka politics. Hynrei ngi kum ka Voice of the People Party, ha ngi ka politics ka long shi bynta jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kaba ngim lah ban lait na ka, ka long kata ka politics kaba ka saiñdur ka jong U Blei, kaba ïaid ryngkat ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Bad dei kata ka politics kaba ngi wan ban kren, kaba ngi leit kylleng sawdong. Bad mynta u paidbah u la shai kdar, ym don shuh kano ka jingartatien. Hooid, lehse dang don, hynrei kaei kaba ngi i ka long ba hadien ki jingïalang jong ngi kum ka Voice of the People Party, hadien jong ki jingïalang kaba ngi pynlong kylleng sawdong, namar balei ngi sngewthuh ba ngi donkam ban rung sha ki kyndon kynshrot, kyndon kynshrot jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ba ka dei ka por ba u paidbah un sngewthuh ïa kata ka bor kaba u don, ïa ka bor kaba ka riti synshar jong ka ri India ka la pynkup ha u paidbah. Bad ban pyndonkam hok ïa kata ka bor, khnang ba kata ka bor kaba u paidbah u don kan long ka bor kaba kordor, kordor balei, kaba long ka kordor na ka bynta ka lawei. Lada ngi la bakla, ngim lah ban kynnoh ïano ïano, ngi hap ban kynnoh hi da lade ïa lade. Namar ka bor ka shong ha bad ha phi shimet ban rai ïa kaei, ïa ka lynti kaba dei ne ka lynti kaba ym dei, ïa kaba bha ne kaba sniew. Te kumba ka long mynta, kaei kaba u paidbah u la leh, u la rai, nga i ka long ba u la rai ban jied ïa kane ka lynti kaba thymmai, ka nongrim jong ka VPP. Bad nga ong ïa phi paidbah ba ïeit, ba phin ym babe haba phi la shim ïa ka rai ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. La ka long ha kano kano ka election, ha ka election kaba dep, saw tylli ki constituency ki la jied ïa ki nongrim bad ki la kyntait ïa ka pisa. Bad dei lyngba kine ki saw ngut ki MLA kiba phi la i ki paidbah ba ïeit, phin ïa mynjur bad nga. Ka jingdon jong ki saw ngut ki MLA jong ka Voice of the People Party ka la ai mynsiem sa shisien pat ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Dei ne ym dei ne? Mo, ka jingdon jong kine ki saw ngut ki MLA hapoh ïing dorbar thaw aiñ ka la pynkhynñiuh, ka la wanrah ïa kata ka jingkyrmen, ka la wanrah biang sa shisien ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew. Haba kine ki ïeng, ki ïeng bad haba ki buh ïa ki jingkylli, kine ki jingkylli lane ki rah ïa kita ki mat lane kita ki mat ki jura. Ym dei tang ki constituency ki jong ki, dei ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei? Ba ngi long, ki la long kita ki shakri kiba kwah ban shakri hok ïa ki lad ki jong ki kynrad, kiba la jied ïa ki ban long ki shakri. Bad kum ki shakri, kaei kaba ngi i ka long ba ki la shakri hok shisha ha kine ki shisnem tam ba la leit. Ki la shakri hok bad katno kaba ai shisha kata ka jingkyrmen, katno kaba ka jaitbynriew mynta ka sdang ban phai khmat tang sha ka VPP. Namar balei? Mynta ki paidbah ki sngewthuh ba ym don shuh da kawei pat ka lad ka lynti, dei tang kane ka lynti kaba ka VPP ka pyni. Bad dei tang da kine ki nongrim kiba skhem kaba lah ïa ka ban khlieh pat ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, kaba lah ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Na ka bynta jong no? Na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ka mariang sawdong sawkun, kaba mynta ka ud bad ka lynñiar ïa ka jingshah leh bejot ka jong ka ha ki katto katne, ki bym don shuh kata ka mynsiem ban burom ïa kiwei pat ki jingpynlong ki jong U Blei. Nga kren ïa kata haba lyngba ki khyndiat taïew, ki bnai kiba ngi leit kylleng sawdong, i sangsot ban peit ko ki paidbah ïa ka jingpynjot ïa ka mariang sawdong sawkun kaba U Blei u la buh ha u briew ïa ka ban peit ban khmih. Hynrei u juh u briew, uta u briew bad khyndiat ngut eh kiba la shu leh donbor ïa ka mariang. Bad ngi i ruh ka don ka jingleh donbor ruh ïa nga bad ïa phi ha kiba kum kine ki sngi. Bad hynrei kaba sngewtynnat ka long ba mynta u paidbah u long u paidbah uba shai, u paidbah uba don ïa kata ka rai kaba skhem, ka jingkut jingmut kaba skhem. Ba nangne u paidbah mynta u long u sngewthuh ba ka bor ka shong ha u paidbah. Bad ba u paidbah ngim artatien sa shisien lyngba ka jingpynshai jong ngi kum ki nongïalam jong ka party, ba u paidbah u la sngewthuh ïa ka bor bad ïa ka dor jong kata ka bor. Bad lyngba kata ban ai ïa kata ka jingkyrshan ban phai khmat tang sha ka VPP, kaban ïalam ïa u paidbah nangne shakhmat sha ki 20, ki 30, ki 40, 50 snem ki ban wan. Te paidbah ba ïeit, sa shisien pynpaw ka jingsngew kaba khraw na ka bynta jong phi kiba wan sha ki jingïalang ki jong ngi. Kumba ngi ju ong, naduh ka por ba ngi khun ïa ka election, ka rupa ka ksiar te ngim don ban ai. Lada kaei kaba ngi don ka long tang kum ki symbai kiba kordor, kiba lada phi la pdiang ïa ki, phi lada phi shim ïa ki, ba lada phi la bet ïa ki symbai ba ka Voice of the People Party ka ai ïa phi, ngan ong ïa phi, phin ym babe. Balei nga ong kumta? Namar ïa u soh jong uta u symbai uba bha, mano ban ïoh ban kheit? Ki khun ki kti ki jong ngi. Bad nga ong ïa phi ha kane ka sngi, ka 28 tarik jong u bnai Lber jong u snem 2024, lada u paidbah baroh uba don hangne un shim bad un pdiang ïa uta u symbai, bad un bet ïa uta u symbai ha ki jingmut jingpyrkhat, bad ba ha ka 19 tarik jong u bnai ba saw, lada u paidbah u shim bad u bet ïa uta u symbai uba long kata ki nongrim kiba skhem jong ka Voice of the People Party, ngan ong ïa phi paidbah ba ïeit, phin ym babe da lei lei ruh em. Namar balei? Ba ki khun ki kti ki jong ngi kan sa poi ka por ba kin ong khublei ko mei ko pa, khublei ko kong ko bah, ïa ka rai kaba phi la leh ha ka 19 tarik, kaba long ka jingsdang thymmai jong kiei kiei kiba ai ha ngi ïa ka jingkyrmen ba ngin long kumne kumba ngi long mynta. Ngim don shuh kata ka jingsngewnoh mynsiem, ngim don shuh kata ka jingïakhñium namar bym duna kane katai. Hynrei ka jingleh ka jong phi ha katu ka 19 tarik ka la ai ïa ngi ïa kata ka lawei jong ka jingkyrmen. Ba nga ngeit skhem paidbah nangne shakhmat ba u paidbah jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi un long u paidbah uban ïaid ryngkat ryngkat, uban ai ha ngi ïa kata ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Balei ba nga ong kumta? Ka long biang sa shisien, ha ka por ba ngi sdang ngim tip La u paidbah un pdiang ne em ïa kane ka lynti kaba ngi pyni. La u paidbah un pdiang ne em ïa kata ka nongrim kaba ngi pyni. Hynrei mynta ai nguh ïa U Blei, ai khublei ïa ki paidbah kiba mynta te ki la pdiang ïa kata ka jingpyni ka jong ngi, ki la pdiang ïa kata ka jingpynshai ka jong ngi. Bad ngim artatien, nangne shakhmat ngin ïohi sa shisien pat ïa kata ka nam bad ïa ka burom jong kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngin ïohi pat sa shisien ba la pynim pat, ba la khlieh pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi nangne bad sha ki snem ki por kiba nang wan. Te ngan ym shim shuh ka por, ngan sa i Bah Ardent i ban sa kren. Hooid, wat la don shibun kiei kiei kiba nga kwah ban kren ha kane ka por kum uta u MP, hynrei nga kyrpad ïa phi, sngap peit na ki social media kaei kaba ngi ngin kren ha kaba ïadei bad ki mat treikam, ha kaba ïadei bad kane ka Lok Sabha election. Ngin sa pynlait paidbah ïa kita ki manifesto ki jong ngi kiba ïadei bad kane ka MP election. Te paidbah ba ïeit, nga khot bad nga kyntu ïa phi sa shisien pat. To ngin ïa ïeng, ngin ïa tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad mano ban leh ïa kata? Ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi la mih shakhmat. Kaba sah mynta ka long tang u paidbah ban ïa mih ryntih ha ka 19 tarik ban ai ka jingkyrshan. Bad ym dei tang ka 19 tarik ha ka jingjied MP ha kane ka, sha ka Lok Sabha. Hynrei ka jingkyntu ka long ba wan kano kano ka election, nga khot bad nga kyntu, nga ïawer ïa phi ki paidbah, to phai khmat tang sha ka VPP. Ai ha ngi ïa ka jingshaniah ha ngi. Buh ïa kata ka jingkyrmen ha ngi. Bad ngan ong ïa phi, kata ka jingkyrmen kaba phi ai ha ngi kan long ka jingkmen ïa ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shihajar nguh. Khublei shibun sir, lyngba ki. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei ba kiei kita ki jingpynshai kiba ngi la ïaid mynta la katto katne snem ki la sdang ban sngewthied, ki la sdang ban thleng, bad ki la sdang ban speh ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah. Kane ka ai mynsiem bad ka pynkmen ïa ngi shikatdei eh. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi leit kylleng kylleng bad ngi wan ruh ha kane ka shnong ka jong phi ban ïathuh balei ngi seng ïa kane ka Voice of the People Party, balei ngi ai kyrteng ïa ka ka Voice of the People Party, kaei ka nongrim jong kane ka seng kaba ngi la seng, kaei ka thong ka jingthmu ka jong ngi, bad kaei kata ka jingïohi jngai kaba ngi don na ka bynta ki longdien ki mandien bad na ka bynta kita ki 40 ki 50 snem ki ban wan ha ki sngi bad ki por ki ban wan, ko ki paidbah ba ïeit. Ngi leit kylleng kylleng ban pynshai. Hooid, ngi la rung teng ha kane ka shnong ka jong phi. Bad kumba la kren da i General Secretary jong ngi, ha ka por ba ngi wan nyngkong ngi ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang. Bad kata ka jingwan jong ki nongsngap kam da long kaba heh kumba ngi i mynta ba ngi leit kylleng kylleng. Kane ka dei kaei kaei kaba ngi sngewtynnat bad ngi kwah ban pynkynmaw biang namar kata ïa ka daw kaba la pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party. Balei ngi rai ban seng ïa kane ka party? Ka Voice of the People Party kam dei kumba la kynthoh kiwei pat ba ka dei ka seng tit kan shu mih kumba long u tit ha ka por lyiur, tang shuwa wan ka lyiur u tit u la mih. Hynrei em, ka Voice of the People Party kam dei u tit lyiur, ko ki paidbah. Hynrei ka dei namar ba ka don ka daw ba kaba khraw kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party. Kam dei kaba ngi shu pyrkhat tang shi sngi, hynrei kaei kaei kaba ngi la pyrkhat ym tang da ki sngi, ym tang da ki bnai, hynrei ka la palat snem ka jingïakynduh ka jong ngi, ka jingïathir, ka jingïatai, ka jingïasyllok ka jong ngi ban wad ïa ka lad ka lynti kumno ban weng ïa kata ka jingkit kaba khia. Namar kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi ïohi ba ki paidbah ki dap da ka jinglynga, ki don hapdeng ka jingdukha mynsiem, ki don hapdeng ka jingkhahdum, ki don hapdeng ka jingrit mynsiem, ki don hapdeng ka jingartatien ïa ka lashai ka lashisngi. Kumno kan long ïa ki khun ki kti, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, Ngi i ïa ka dur khmat kaba lip rong ha ki khun samla ka jong ngi. Ngi i ïa ka jingjot bad kat shaba ngi phai, la ka long ha ka ïoh ka kot, la ka long ha ka roi ka par, la ka long ha ka shong suk shong shngaiñ, kam i don kata kaei kaei kaba itynnad bad kaba i don jingkyrmen. Bad dei kane kaba la ban khia ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah. Kane ka la pynlong ïa ngi ba ngin ïa shong, ba ngin ïa pyrkhat bad ba ngin ïa wad ïa ka lad ka lynti. Hynrei haba kut ngi i tang kawei ka lynti, ba kata ka long tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid, ko ki paidbah. Kam don pat da kawei ka lynti kaba ngi lah ban weng ïa kata ka jingkit kaba khia na ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah. Kam don pat da kawei ka lynti kaba ngi lah ban ai ka jingshngaiñ ka jingtngen ïa ki paidbah. Kam don da kawei pat ka lynti ba ngi lah ban ïarap ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot lane ban thaw lad thaw lynti ïa ka kamai ka kajih ïa ki nongshong shnong kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka lynti hi ka long beit tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid. Dei halor kata ka nongrim ngi la rai ba ngin seng ïa kane ka party bad ba ngin ai kyrteng ïa ka ruh ka Voice of the People Party. Namar ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa ka jingud, ïa ka jingïam, ka jinglynñiar. Bad ngi i ruh ïa kata ka jingkit kaba khia kaba don ha ki paidbah jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi kwah ba kata kan ïasnoh bad kata ka thong ka jingthmu ka jong ngi ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah, dei namar kata ruh ngi la ai kyrteng ka Voice of the People Party. Ngi la buh ruh ïa ki nongrim kiba skhem. Namar khlem ki nongrim kane ka party kan ym lah ban neh, kane ka party kan ym lah ban ïaid shakhmat, bad kane ka party kan ym lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingtynjuh ha ki jingïaid lynti ki jong ka. Dei namar kata ngi la buh ïa kine ki nongrim kiba skhem ha kaba ka nongrim kaba nyngkong ka jong ka Voice of the People Party ka long ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi kwah ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi kwah ban ïeng ha ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba beit. Ha kaba ka bamsap kan ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Ha kaba ki kam leh shiliang khmat kin ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Ka jingbishar bymhok kan ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Ki kam pynthame paidbah kin ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Ki kam pynhiar kput kin ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Ngi kwah ban wanrah ïa kata ka nongrim Blei ha kata ka synshar ka khadar lyngba ka Voice of the People Party. Ko ki paidbah, kane ka nongrim Blei kam dei kaba dang thymmai lada ngi la phai sha ka history jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa ka ri Khasi Jaiñtia la tip kum ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Kine ki syiem ki dolloi ki ju long ruh ki lyngdoh niam kiba pynïaid ïa ka niam ka rukom. Bad aïu kita ki syiem ki dolloi ki ju leh man la u snem, ki ju don kata ka niam ka rukom ban ainguh ïa U Blei, ban duwai, ban phirap, ban kyrpad, ban kyrpon na U Blei Nongbuh Nongthaw, ba U Blei un kyrkhu ïa ka eit ka hima ka elaka, ba U Blei un kyrkhu ïa ki lyngkha ki risai, ba U Blei un kyrkhu ïa ki kti ki kam jong ki briew, ba U Blei un kyrkhu ïa ki khun ki hajar, ba kin ïoh ïa ka jingim kaba shongsuk bad kaba pahuh kaba pahai. Balei kine ki syiem ki don ïa kata ka niam ka rukom? Balei ki phai sha U Blei? Namar ki sngewthuh ba na lade kim don ka bor ban pynlong ïa ki lyngkha ki risai kiba seisoh. Kim don ka bor ban ai u slap ha ka por kaba biang. Kim don ka bor ban kyrkhu ïa ki khun ki hajar ba kin ïoh ïa ka jingim kaba pahuh kaba pahai. Ki sngewthuh ba kata ka bor ka shong ha U Blei. Shong ha U Blei kein ba un leh ïa kita kiei kiei baroh. Dei namar kata ka daw haduh mynta mynne ngi ïohi ba ka dang don kata ka niam ka rukom, ka Pomblang Smit, ka Pomblang Ïewduh, ka ïeng sakhi ïa kata ka niam ka rukom kaba kita ki nongsynshar ki jong ngi ki ju pynlong na ka por sha ka por. Hynrei sngewsih ka la don ka jingpynsngewthuh bakla ba kata ka synshar ka khadar lane ka politics ka dei ka kam kaba jakhlia. O, ha ka politics phin ym lah ban ïaid beit. Ha ka politics phin ym lah ban lait na ki kam bamsap. Ha ka politics phin ym lah ban lait na ki kam shukor, na ki kam pynthame paidbah. O, ki don ruh kiba nud ban ong ha ka politics te phi u ksuid bad u angel ki ïaid lang. Kata ka la rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Hynrei ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka leit sha ki paidbah, ym dei tang na bynta ka election. Ka election ha ngi ka dei tang shisien 5 snem. Hynrei man la ka sngi, man la ka snem shi lynter bad u paidbah ban hikai, ban pynsngewthuh, ban pynshai, ban pynshemphang, ban pynshlur ïa ki paidbah bad ba kin tip ïa ka synshar ka khadar lane ïa kata ka bynta jong ka synshar ka khadar, ko ki paidbah baieit. Haba ngi peit ïa ki paidbah ruh ngi ïohi ba ki paidbah kim tip ïa lade ki long kiei. Khamtam ha kine ki khyndiat snem ki paidbah kim tip ki long kiei. Ki sngew ba kim don bor, ki sngew ba ki tlot, ki sngew ba kim lah ban thaw pyrthei. Hynrei ko ki paidbah, ngi wan ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por kaba mynta ba phin tip ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka mut aïu haba ngi ong ka ri synshar paidbah? U paidbah u synshar. Nga sngew ka tlot kata ka song khyndiat. U paidbah u synshar. Dei namar kata ngi don ïa kata ka bor, ko ki paidbah. Ka iktiar kaba la pynkup ha ngi lyngba ka riti synshar jong ka ri India. Dei u paidbah uba thung rangbah shnong. Dei u paidbah uba thung MDC. Dei u paidbah uba thung MLA. Dei u paidbah uba thung MP. Uei une u MP? Uei une u MLA? Uei une u MDC? Uei une u rangbah shnong? Ki dei ki shakri jong u paidbah. Dei namar kata ka daw, lada ngin jin la sngewthuh ïa kata, ko ki paidbah baieit, ngin da sngewthuh ïa la ka jong ka bynta ba ngin shim khia. Hynrei namar ba kam don ka jingsngewthuh kaba kum kata, ngi sngew ba kine kita ki nongsynshar ki jong ngi, kine ki kynrad ki jong ngi. Bad bun ki khep ngi lap ba ki paidbah ki tieng ïa ki nongmihkhmat ki jong ki. Ki tieng. Pyrshah, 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 pyrshah. Pyrshah. Ki paidbah ki tieng ïa kita ki MLA, ki tieng ïa kita ki MDC. Nga la pynmang 100 tylli ki ïing baduk man la ka snem, bad ha ka 10 snem 1000 tylli ki longïing ki la ïoh lyngba ka MLA scheme, ko ki paidbah. Kito ki bym don lad ban ïoh ïing ki la ïoh ïing, ki baduk ki bym don bor ki la ïoh ïing. 1000 ban maramat ban pynkha kamra ha ki 10 tylli ki snem, 5000 ki nongrep ki nongri jingri, ki club, ki kynhun put, ki kynhun tem, nangta ki seng kiba pher kiba pher, bad ki tiar put tem tynrai, ki riam tynrai, ba kin ïoh ban ïashim bynta ka hok baroh kaba ka sorkar ka ai ïa ka constituency la pynpoi sha ki paidbah. Ki paidbah ki sdang ban lyngngoh, ki ong ngim ju tip ba don kum kine ki jait skim baroh shi katta. Dei namar kata ko ki paidbah, u paidbah u dei ba long ba stad. Ha ka 5 snem kaba dep, haduh 1337 lak ka sorkar ka la kyntiew ïa kata ka MLA scheme. Kane ka la dei ka long ka jingkyrkhu ïa ki longïing ki longsem ki baduk. Hynrei haduh mynta ngi dang i ba ki seng bhalang ki dang pynshna ïing baduk. Ka kynhun jong ki riew shimet ka dang pynshna ïing baduk. Ka balang ka dang hap ïarap ïa kiba kum kita. Balei? Namar ym shym la pyndonkam hok ïa kata ka MLA scheme, ko ki paidbah. Nga ju ong ba lada ki MLA ka ri Khasi kin jin la pyndonkam hok ïa ka MLA scheme, ym dei shuh ban don ki ïing kiba tad duplang lane da ka tien dupñiang sharak ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te dei namar kata daw ngi leit ngi hikai ngi pynshai ïa ki paidbah. O ngi buh ruh ïa ki jingkylli kiba bun ïa ki paidbah ban pynshai ïa kata ka rukom pyrkhat ka jong ki ha kaba dei bad ka synshar ka khadar. Nga ju sngewtynnat ban kylli ïa ki jingkylli haba nga leit sha ki paidbah. O paidbah, phi wad aïu, phi kwah aïu, phi donkam aïu lai saw bnai shuwa ka election? Nangta phi wad aïu pat hadien ka election? Namar kaei kaba ngi lah ban ïohi lyngba ki snem kiba bun ka long ba u paidbah ynda la poi katto ka por election u ïa shongshit, u ïa mareh sharum shaneng ban leit sha ïing jong ki candidate, ban ïaleit pan pisa, ban leit pan bai dawai, ban leit pan bai kot, ban leit pan bai kiad, ban leit pan bus, ban leit picnic. Tang kita beit, kita ki rukom pyrkhat jong u paidbah. O ngim beiñ ïa u paidbah, hynrei ngi kylli jingkylli, balei u paidbah u long kumne? Ka daw hi ka long ba u paidbah ruh u la mad, u la shem jingeh, U paidbah u ong lada ngim ïoh kum mynta ki por lano pat ngin ïoh. Da dep halor ka election tang ka khmut ka khmat ruh ngim ïohi. Namar kata bha ba ïoh mynta tang kano kano ruh. Uba kham ïadih lei u ong ta ïoh tang ka kiad sting noh biang hi. Ka la shu kut noh. Ka la shu kut noh tang kata ka jingpyrkhat. Namar balei? Ngi la shah shukor na ka por sha ka por. Ynda la dep ka election pat wat nongkren ha assembly. Uwei u ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki nongrep. Uwei u ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki briew kiba shong ha ki jaka khappud. Uwei u ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki samla pule kiba shah bat ka scholarship. Uwei u ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki nongtrei home guard ki bym ïoh tulop ha ka por ba biang. Uwei u ban kren ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai, wat nongkren napoh assembly. O ki paidbah, namar kata ka daw ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka ai ka lad ïa ki paidbah ba kin ïoh ïa ki nongïalam kiba shisha ko ki paidbah. Ngi wan hangne ban tyrwa ruh ïa une u nongïalam u jong ngi, u Doctor Ricky A J Syngkon, uba long u General Secretary jong ka party. Ngi la ïa puson, ngi la ïa pyrkhat, ngi la ïa tohkit na dong sha dong hashwa ba ngin rai, ba ngin ai ïa ka tiket bad ba ngin pynïakhun ïa u. Ngin ïa phai khyndiat sha ka kyrdan pule ka jong une u kyrtong u jong ngi. O ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban tyrwa sha u paidbah ïa u briew uba la ih ha ka kyrdan pule, uba la ih ha ka rta bad uba don ruh kiwei pat ki jinglong kiba bha ko ki paidbah. Une u la pass ïa ka matric ha ka first division, 10 position. U la pass ïa ka PU Commerce ha ka, nga bakla nga mut noh, ha ka matric u la pass first division, ha ka PU u la pass first division, 10 position, ha ka BCom u la pass first division, third position. U la rung ha ka position jong ki top 10. Nangta ka MCom u la pass first class, u la pass ruh ïa ka MA Economics, u la pyndep ïa ka PhD ïa ka Economics, u la trei ruh 28 snem kum u nonghikai. Bad 22 snem lada ngam bakla ha NEHU. Ko ki paidbah, ym dei tang kata, u long ruh u briew uba don ïa ka jingkitkhlieh. Ngi la ïatrei kam ngi sngewthuh ban long nongïalam ka long ba kaba donkam ban don ïa kita ki leadership qualities lane ki leadership characteristics ba ngi ong ha ka ktien phareng. Bad kawei na kita ka dei ka jinglong jong ka jingkitkhlieh. Ngi donkam ban don ïa kata ka jinglong jong ka jingkitkhlieh, une u don ïa ka jinglong ban don ïa ka jingkitkhlieh. Ko ki paidbah, u don ruh sa kawei ka jinglong kaba donkam eh, bad kata ka jinglong ka long uba lah ban shaniah ko ki paidbah. Ngi lah ban stad, ngi lah ban don kyrdan kham palat ïa kata, hynrei lada kam don ka jingkitkhlieh bad ka jinglong ba lah ban shaniah, kam don jingmut. Ko ki paidbah ba ngin ïatrei ïa ka kam paidbah. Namar kata ka daw ngi tyrwa sha ka jaitbynriew ïa u briew uba don ïa ka jingkitkhlieh bad u briew uba lah ban shaniah ko ki paidbah. O ko ki paidbah, kam dei te kaba suk ïa ngi ki nongïalam. Nga kynmaw ha por ba ngi dang seng ïa ka Voice of the People Party. O ka la long shano. O ki la ïa pyrshang. O ngi la ïoh, ki la ïa kynthoh ïa ngi. Ki la ïa kynthoh, yn leit la shano ban seng saiñ ïa ka seng saiñ pyrthei khlem pisa. Bad katkum ka jingai jingkheiñ jong kita ki political pundit lane kita ki briew kiba buh jingkheiñ jingdiah lehse nga lah ban ong ïa ka election. Haba ngi leh ïa kane ka election MLA kaba la dep, ki la buh kumno ba ka VPP ka lah ban jop tang iwei lane nod. Tang kawei ka seat ki lah ban jop. Hynrei ynda la dep ka election lyngngoh lut baroh kumno ka VPP ka jop haduh saw seat. Kaei kaba pynlong ba kin jop haduh saw seat? Ynda ngi la jop ruh ki dang ong ngi katno eh ki lah ban shan kita ki VPP, ngin ïa peit kai. Katba nang mih ki sngi, katba nang mih ki por, ka VPP ka la nang ïoh bor, ka la nang ïoh bor. Poi ïa kane ka election MP mynta, kita kiba ong ba ka VPP kan ym poi shano shano, mynta baroh baroh pat ïa kyrwit beit tang ïa kane ka seng VPP. Phi peit ha ki lad pathai khubor phin i, o kumno ba ki kyrwit mynta tang ïa ka Voice of the People Party. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar balei ki jinghikai, ki jingpynshai, ki jingpynsngewthuh ki jong ngi ki la rung, ki la rung bad ki la sdang ban pur ha kylleng ki shnong ki thaw ba ba kin sngewthuh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ba kin pdiang ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid bad ba kin kyntait ïa ka bor pisa. Ka Nongkrem constituency ka la long ka nongmuna ïa ki constituency baroh ha kane ka jylla bad sngewnguh ïa U Blei ba sa lai tylli kiwei ki constituency ki la bud ïa kata ka Mawryngkneng, ka Mawlai bad ka North Shillong. Kine ki saw tylli ki constituency ki la kyntait ïa ka bor pisa ha kane ka election kaba la dep. O ki nongkyrshan jong kiwei ki party ki da bitar tyngeh ïa ki nongkyrshan Prah. Ki ong kumno, kane ka nongkyrshan Prah mrad khlem raiñ, pisa ka ïashim, ka vote kam ïathep. Ïa nga lei ki ong utu Ardent lei ka rukai. Da kren meeting u shait sei dkhot kot ba u hikai pat ïa ki paidbah ban bam pisa. Nga ong ngam ju hikai. Ngam ju ong ïa ki paidbah khie pan pisa. Nga ong wat ju pan pisa. Tang ba lada don ba ai pisa ha ka por election da kynmaw ban ong khublei shibun. Tang ba ka vote ta ha u Prah ma. Ong tang kumta. Kata ka dei kaba ngi ong ïa ki paidbah namar ngi la tip ba kine ynda la poi ka election kin sa wan sha u paidbah. Kumba u paidbah u ju long, u ju wad bai kot, u ju wad bai dawai, u wad bai kiad, kine ruh ki ong ngin pynbiang ha kata ka por ba u paidbah u wad. O ki candidate lane ki nongmihkhmat ki bym ju wan sha ka constituency ynda la dei ka por election. Lai saw bnai ki bthah ïa ki nongtrei baroh ba ki dei ban don noh beit ha shnong, wat nym mih shuh na shnong la jong. Peit mano ba pang, peit mano ba duna bai kot, uei ba kwah kiad, ai lak ai mat ïa par pynlut nongtur lei lei. Namar kane ka lai bnai ka long kaba donkam bha ïa ngi, ngim dei ban pynthut ïa u paidbah, namar u paidbah ha kum kane ka por long kumba mih ñiang pyrsit. Lada um ïoh un sa dom, un sa thut, un sa bitar, ai beit. Nga ruh kato ka ïing kaba don sha constituency nga la phah pynkhuid mynta, ngan wan shong noh sha constituency, ka gate nga la ong plie noh, utu u ksew ong teh noh shuwa mynta shipor. Tamam lei lei, tang hadien lai saw bnai une u ñiang pyrsit la lait miet. Kumta ko ki paidbah ba ïeit, ka ïaid ka 10, ka 20, ka 30, ka 40, ka 50 snem, kat haduh ba ngi la kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ki wan ki briew na America, ki wan ki briew na Japan, ki wan ki briew na Singapore, ki wan ki briew na Israel, ki peit ïa bieit ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad ki dap pat da ka jinglyngngoh balei ba kine ki trai muluk, ki trai jaka ki duk. Haba katne kane ka ri ka dap da kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu, ka mariang kaba tngen, ka khyndew kaba seisoh, ki dieng ki siej ki lum kiba itynnad kiba khring. Haduh katta katta ïa ki khmat bad ki nongjngohkai pyrthei, ki wah ki kshaid ki krem ki kroh, u dewïong u mawshun, u maw, u shyiap, kiba long ki jingkyrkhu ki jong U Blei, balei kein ki duk? Lada ngin jin la ïoh ma ngi ïa kane ka ri, ym don ri ha ka pyrthei kaba lah ban tam ïa ngi. Kata ka dei ka jingkren ka jong ki. Ka Israel ka dei ka ri kaba rit kham rit ïa ka jylla Meghalaya. Ka dei ka ri kaba dap da u shyiap. 80 na ka ri Israel ka dei ka ri shyiap. Hynrei ka ri Israel da ka jingkitkhlieh, da ka jingshimkhia, da ka jingïeit ka jong ki nongïalam ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trei shitom, ki kylla long ki nonghikai kiwei pat ki ri kumno ba kin rep. Ka ri Israel ka don harud jong ka duriaw, ka duriaw kaba kthang, ka duriaw kaba, ka um duriaw kaba ym long ban dih ban bam. Hynrei kaei kaba ki leh, ki pynkylla ïa kata ka um duriaw ka um kthang, kaba ym long ban dih, kaba ym long ban bam, sha ka um dih. Ko ki paidbah, ngi hangne U Blei u la kyrkhu katne, ki wah kiba bun, ki tyllong um kiba bun, hynrei sngewsih ban tip ba hadien 52 snem ngi lap da ki wah kiba ym long shuh, kiba long ki um bam ki um dih ïa ki por kiba mynshuwa, bad mynta ki la kylla ki um bih. Ka wah Lukha ka la ïap, ka wah Suwai ka la ïap, ka wah Myntdu ka la ïap, ka wah Umkhrah ka la ïap, ka wah Umshyrpi ka la ïap, shibun bah kiwei pat. Lada ka jer kyrteng ne ka por kam shah, ko ki paidbah. O ko ki paidbah, lada ngim pyrkhat bha, wat kan poi ka por, mano ba ju mutdur ba kane ka juk ka jong ngi ngin hap ban thied um dih. Ha ka por ba ngi dang khynnah ka um ngi dih katba mon. Hynrei mynta ngim lah shuh ban ïoh um. Leit ha restaurant phin hap ban thied. Ym lah shuh, ym don kano kano ka dukan kaba phin ïoh ban leit dih um ei kumto. Ngi im ha ka por kaba mano ba lah ban mutdur ba ngi hap ban thied ba dei ka um ba ngin dih. Lada ngim pyrkhat thymmai, lada ngim pynbeit ïa ka rukom pyrkhat ka jong ngi, kan poi ka por ba wat ïa ka lyer ngin hap ban thied da ka tynrong lyer ko ki paidbah. Wat ong ba kata kan ym jia lada ngim ïohi jngai kum kita ki nongïalam. Ka Byrnihat la ai jaka na bynta kita ki karkhana ban pynmyntoi, ban pynriewspah, ban long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong, hynrei mynta ka la long ka jingtim. Ka Byrnihat ka dei ka jaka kaba jakhlia tam ha ri India. Ka lyer kaban ring kan long ka bih pynban, kaban ktah ïa ki tor jong ki nongshong shnong. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ruh phi mut kum ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi lah mo ban shu shong ban peit ba kane ka ri jong ngi kan shu jot, kan shu ngam, bad ba ka jaitbynriew kan sakma. Dei namar kata ka daw kein ngi leit sha ki paidbah ban pynshai, ban pynsngewthuh halor kine ki nongrim. Bad ka nongrim kaba ar kaba ngi kwah ban ïathuh ïa ki paidbah ka long ba ngi kwah ban pynskhem ïa ka jinglong trai ka jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa kane ka spah baroh kaba U Blei u la kyrkhu. Haba nga kren ïa kata ka jinglong trai, phi kiba shong ha Saiden lehse phin ym sngewthuh than haduh katno kata ka dor jong ka jinglong trai. Hynrei leit ha Khanduli Khyndiat, leit hapoh Ummat, leit hapoh Jatalong, leit hapoh Langpih, phin sngewthuh kumno ïa kata ka dor jong ka jinglong trai. Mano ba lah ban mutdur ba ki nongshong shnong hapoh Jatalong, ki nongshong shnong hapoh Khanduli kin artatien ïa ka jinglong trai? Kim tip haduh katno ki lah ban bat ïa kata ka jinglong trai, ïa kane ka khyndew ka shyiap, namar ka Assam ka kyntur na ka por sha ka por. Ka sorkar MDA ka thok wat ha Assembly, ka ong ïa ngi ba naduh ba ki la shimti ma ki ïa ka sorkar, ka la don ka jingshongsuk ha ki jaka khappud. Khyndiat por ngi wan shatai shapoh Khanduli bad sha kiwei ki jaka khappud, ngi kylli ki nongshong shnong hangto, ngi ong kum ka long kumno ka jinglong jingman, hato ka la suk? Ki ong shano phi ba ngin suk, haba tang ban rep ruh ngim ïoh shuh. Kata ka dei ka jingsuk kaba ka sorkar MDA ka pynpaw ha ka ïing dorbar thawaiñ. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi ïakhih kein ban ong ban wanrah ïa kata ka jingpynsngewthuh ba ka thong ka jong ngi ka long ban pynskhem ïa ka jinglong trai bad ïa ka spah baroh. Namar ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi kan leit tang ha kawei ka longïing ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Namar ngi tip ba don ki longïing ha ka ri Khasi kiba lah ban thied lehse ïa ka shnong Saiden baroh kawei. Hynrei don shibun ki longïing kiba duk kibym lah ban kot bor ban thied tang ïa lyngkhot khyndew ba kin shna ïing, ko ki paidbah. Ngim kwah ïa ba kum kata ba kan don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu dei ban ïoh bynta lang da ki nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. O, lada nga kren ïa ka rukom pyrkhat, ka saiñ pyrkhat jong u barim u long shuwa man shuwa, lehse ka por kan ym shah, ko ki paidbah, hynrei ïa ngin ïakren nangne shakhmat kumno ban thaw thymmai pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. U Blei u la kyrkhu shikatdei ïa ka ri ka jong ngi. Hynrei ngi don hapdeng ka jingkyrduh. Ka sorkar kam lah ban thaw kam thaw jam sorkar ïa ki khun samla. Ka la don ka jingkhang pom ding, ka la don ka jingkhang tih dewïong, tih mawshun, tih maw, tih shyiap. Ka sorkar kam ju shim khia ïa ki nongrep. Ka sorkar kam ju peit ïa ki nongri jingri. Katba dang jngai ka election ym don ba peit. Da la jan ka election ïakren nongrep. Mynta kane lei ka MDA, o, ba ka pynbeit kumno ïa ki nongrep. Sam scheme rep shuwa ka election. Sam sha u nongsor bym don tang ka kper ruh. Kata ka dei ka rukom pyrkhat ïa ki paidbah. Katba ka election ka dang jngai, ki khynnah samla ki leit training ïa ka kam ri jingri. Ynda ki la dep ki ïoh tang ka certificate. Da ki leit pan scheme ban shna sem kim ïoh. Da ki leit pan scheme ban thied symbai, khun sniang, khun syiar ym ïoh. Da la jan ka election pat sam scheme pha ka dei ba u ïa bam ri sniang ruh ïoh sniang. Wanrah ka sniang kaba nabar, kaba pang, ngat pang sa ka sniang la jong, sem ïap lut man sa ka sniang la jong. Tang ba ai scheme ka sorkar ban pynbeit kata. Dei ne ym dei kata? Dei namar kata daw ko ki paidbah. Dei namar kata daw ko ki paidbah, ngi kwah ban ong ïa phi ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ban pynbeit ïa kita kiei kiei baroh, ban pynskhem ïa ka jinglong trai, ban pynthikna ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ka dei ban pynmyntoi ïa ngi ki nongshong shnong. Bad dei halor kata ka nongrim ngi la buh ïa kawei ka mat kaba ngi la ju ïakren bad ba ngi la buh biang ïa kane ka mat kaba une u nongïalam u jong ngi uban sa long u MP jong ka Shillong Parliamentary un leit shapoh Delhi, shapoh Parliament, ban ïasaid ban ong, lada ïa ki Naga phi la ai ïa ka 371A, lada ki Mizo phi la ai ïa ka 371 inchi, balei phim ai ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka 371 ka stieh kaba khlaiñ, kaban ïada ïa ngi kum ki trai muluk ki trai jaka. Don bun ki bym tip, wat kin para nongmihkhmat, kaei kane ka Article 371. Ki mut tharai ka dei kaba myntoi. Hynrei ko ki paidbah, ka long ka atiar ka stieh kaba khlaiñ ban ïada. Kumno kata ka Article 371 A bad G jong ki Naga bad ki Mizo ka kren. Kane ka dei kata ka special provision lane kata ka khyrnit kaba kyrpang kaba la ai, ba la pynsuh ha ka constitution ban ïada ïa kita ki riewlum. Ngi dei hok ban ïoh ïa ka Article kaba 371 kaban ïada ïa ngi. Ka Article 371 ka kren shai, ka ong kumno? No Act of Parliament, kaba mut kan ym don kano kano ka aiñ jong ka sorkar India, can apply in respect of social religious practices of the Nagas, the Mizos. Kaba mut ka jingpynïaid, ka jingpyntlun, ka jingtreikam jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi bad ka jingmane Blei ka jong ki Naga bad ki Mizo. Nangta ka ong kumno? Administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas and the Mizos. Ka bishar ka khadar tynrai katkum ka riti ka dustur jong ki Naga. Ngi ngi don la ka jong ka rukom bishar tynrai jong Khasi. Hynrei mynta kata kam treikam shuh. Mynta pher tiak sha u pulit, na u pulit sha ka court. Kam don shuh kata ka bishar khadar katkum ka tynrai Khasi, kaba ka dei ka bishar khadar kaba paka bad kaba biang tam eh ban ïanujor bad kane ka Indian judicial system kaba ngi ong. Nangta shuh shuh, no Act of Parliament can apply in respect of ownership and transfer of land and its resources. O, lada ngin jin la ïoh ïa kane ka aiñ ko ki paidbah, kan ym don phi kata ka jingkhang beh mrad lane sikar kaba dei ka culture jong u Khasi ha ki por hyndai. Mynta ngim lah shuh. Hynrei hapoh Nagaland ym shym don kaba kum kata. U Naga haduh mynta u dang beh doh, dang beh mrad, dang bam doh mrad. Ka treikam ki aiñ jong ka sorkar India ki treikam lut hangne. U don kiba pyrshang ban pynthame namar ba ka VPP ka dawa ïa ka Article 371, ki don ka jingthmu ban pynduh ïa ka District Council. Ngim don jingthmu ban pynduh ei ei ruh em. Hynrei ka jingthmu bad ka thong ka jong ngi ka long ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynriewspah ïa ka ri bad ban pynshngaiñ ïa ka ri. Kata ka la biang ïa ngi lada ka wan kata ka aiñ ko ki paidbah. O, bun ki kren ban skhem pynban ka shkwi la jong shuwa ban im ka jaitbynriew. Em, ngi ka jaitbynriew ha khmat, ka ri ha khmat. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi donkam. Ngi donkam namar kata ka daw. Ngi donkam namar kata ka daw ïa ka aiñ. Ngi ïakren ïa ka District Council. Ka District Council wat ïa ka aiñ kaba ki pass hapoh District Council hap ban don rung lyngba ka tnat kaba peit ïa ka District Council lyngba ka sorkar jylla kaba la tip kum ka District Council Affairs Department. Lada ka District Council Affairs Department ka mynjur, kato ka long aiñ kaei kaba ki ïatai hapoh District Council. Lada kam mynjur kam lah. Nga kynmaw snem 2014 ha ka por ba nga long CEM, ngi la wanrah ïa ka Village Administration Bill 2014. Sngap bha ïa kane, phin shai hangne shakhmat. Kane ka VAB 2014 ka dei kata ka aiñ kaba ngi la wanrah ban pynkup bor ïa ki dorbar shnong ha ryngkat ka rukom pyrkhat tynrai jong ka jaitbynriew Khasi. Hynrei ka sorkar jong Doctor Mukul ha kato ka por ka la kyntait ban mynjur ïa kata ka bill. Ki ong pynbeit shuwa kumne, ki ai ki corrigendum ki jong ki haduh 18 ne 19 tylli, ngam kynmaw shuh. Ki corrigendum ba phi dei ban sut shuwa ïa kine, lym kumta ngim mynjur. Bad kum u CEM bad ka EC nga la pyneh ha kato ka por, nga ong em, ngim lah. Lada ngi pdiang ïa kaei kaba ka sorkar ka ai, kam long katkum ka tynrai synshar u Khasi. Bad hadien kaba nga hiar shuki noh, ki wan ki EC hadien bad kita ki la pynsut beit ïa ka jingbthah jong ka sorkar bad ka sorkar ka la mynjur namar ba ki la pdiang ïa kita ki kyndon ba ka sorkar ka la buh. Hynrei u paidbah shabar ïa kata um tip. U ong pynban ba u Bah Ardent. Ki long shibun ki jingkynnoh ki jingpynthame. Ko paidbah ba ïeit, u paidbah ngi kwah u long uba stad, u dei ban da ïit, u dei ban da tohkit, um dei ban shu shah pynthame kulmar. Mynshuwa ki ong ka VPP kam poi shano shano. Mynta pat ki ther lut ïa ka VPP. Balei? Ba ki tieng namar ba u paidbah u la phai mynta. O mynta dei ba la jan ki sngi, nga kynmaw ïa ki por ba nga dang khynnah. Ngi shait leit riam pret. Kitu ki pret, phi ong ïa shane ki pret mo? Ngi leit riam pret sha lum, kata ka don ka lum hajan jong ka Mawlai Ïewrynghep, kaba ki bun ha ki pret. Tang ba shuwa ban leit riam pret ngi hap thied reit pah shuwa na ïew. Ba ki ju die kitu ki pret kiba la dep kem, kiba long ki reit pah. Reit pah mut pah mut khroh ïa kiwei ba kin wan lang. Lyngba kita ki reit pah, ngi pynrieh ïa kita ki reit pah da kiba ngi la thep ha i jar. Ngi pynrieh ha ita iba long kum i bniap. Ngi tah ïa kato ki dieng, kito ki bniap kiba don hangto da ka thied. Bad ngi rieh noh ïa lade. Tang shiphang ita i reit pah i la pah, i la pah. Ki pret ki wan ban ïehnoh namar ba don ita i reit pah iba khroh bad iba khot. Ynda la ïehnoh ngat ha kata ka thied, ngi ïoh pret shibun. Mynta ruh la sdang mih shibun ki reit pah kiba la shah set ruh ha kine ki seng baroh shi katta, kiba la bsa ïa ki ban wan ban pah ban thon ïa u paidbah. Ko ki paidbah, namar kata ha ïa husiar, ïoh ngat ha ki reit pah te, shu ngat ïa pynur kumno kumno kham la ki shu. O ki paidbah beit, kita ki long ki jingpynthame. O u Ardent kumta, u Ardent. Haduh ba nga shu peit, nga shu sambki. Mynshuwa ki ong leit poi shano, mynta pat o phi ngeit ïa kine. Haduh ba ki don kiba la kren kulmar ki MLA. O ki ong ba phi peit kito ki MLA VPP ki shu kyrpeh sha surok. Mo ki shu kyrpeh sha surok, kin sa ïalam bakla hapoh Assembly kim ju kren. Ki mut u paidbah um don mobile, ma don tang ma ki ma. Paidbah la dep ïohi lut mynta. Baroh shi katto ki ong kumno kaba dang jngai ka election. Oh, dei la election na social media te la jop VPP kein. Sa peit la mih madan. Mynta la mih madan ma ngi ki rung ma ki sha social media. Ïa kren tang hapoh social media. Ko ki paidbah, ka VPP kan ïaid katkum ka por. Ha ka por kaba kin ïakren kin ïatai hapoh social media, ai kin ïatai. Mynta ngi mih madan, ngim pynlong jingïalang ruh wat hapoh hall namar ym don jaka ïa u paidbah uba wan sha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party ba ngin pynlong ha ki ïing shnong. Hynrei kita ki party kiba heh, kiba synshar ïa ka sorkar mynta ki tieng ïa ngi kiba don tang saw ngut ban pynlong jingïalang ha madan, kim nud, ki pynlong ha ïing briew syndon. Sngewtynnat, kane ka dei ka jingkylla kaba ngi sdang ban ïohi, ko ki paidbah. Namar kata ruh ngi kwah ba ki paidbah kim dei ban kyrshan ïa ngi da ka jingshongshit, hynrei ki dei ban ïoh ïa ka thymmei, ka tynrai, ka nongrim kaba ngi ki nongïalam ngi kwah, khnang ba kan skhem ka rukom pyrkhat ka jong phi. Bad u paidbah um dei shuh ban ïaid da ka jingsngew. Ki paidbah jong ka Nongkrem, ki paidbah jong ka Mawlai, ki paidbah jong ka North Shillong, ki paidbah jong ka Mawryngkneng, ki la jop ïa ka bor pisa, ki la jop ïa kata ka jingsngew ïeit, ka jingsngew bieit, ka jingsngew pap, ni sngew pap ei. La kum shim pisa te ei hap thep noh ito, u ïa jop ni rem ngam tip ban lait ka sngew pap. Em. Ko ki paidbah, wat nym bakla. Lada phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, phi pynskhem ïa ka pap. Phin ym lait na ka pap. Lada hangne, lada hangne hapoh Saiden nga ong ïa uno uno u samla wan hangne shim kane 50,000, khie bom ïa u trai dukan, u leit u bom, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Lada u ïap lei u la pynskhem syndon ïa ka pap pynïap briew. Hynrei lada u shim kata 50,000, u poi ïa jatni ngan shu bom ïa u briew khlem daw, u leit u phet noh, u la pynlait ïa lade na ka pap bom briew. Ka pap aïu kaba phi leh haba phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa? Phi pynïap ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Phi tan arsut, phi pynduk, phi pynswai ïa kane ka ri kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ko ki paidbah. Kynmaw, haba phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei ba phi la shah thied phi jem daw, phin ym neh shuh ka kyrdan briew, phin long kum ki mrad, ki blang, ki sniang, ki masi ka han. O ngam kane nga wan sha Jaintia Hills. Nga wan sha Jaintia Hills, nga rung sha ki ïew ki hat, ki longkmie ki pyrta ba ba, ai ka kti, eh daw, ai ka kti, eh daw. Mo Bah Ardent u eh daw beit namar um pat shah thied haduh mynta. Ko ki paidbah beit ba ngi donkam, ngi donkam ban pyneh daw, ngi donkam ban pyneh rngiew biang sa shisien ïa ka jaitbynriew. Kynmaw, wat nym bakla, wat nym bakla na kane ko ki paidbah. Da kynmaw, lada don ba ai pisa ïa phi, ong khublei shibun ka vote te em ha u Prah, nga la rai nangne shakhmat ngan ym bakla shuh. Ai kita kiba kynnoh, ki mat kynnoh. Ngi khlem hikai ma ngi ïa u paidbah ban bam pisa lane ban pan pisa. Hynrei ngi hikai ba u da don akor ba un ong khublei shibun. Tangba ka vote te ha u Prah. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah namar kata ka daw ba phi phin sngewthuh. Ngi kwah namar kata ka daw ba ki paidbah kin shai ba ngin sangeh noh kane ka rukom pyrkhat ban jied da kata ka jingsngew, ne ngin pyndonkam da ka jingstad ka jingshemphang. Ha ryngkat kine ki nongrim kiba skhem jong ka Voice of the People Party bad kata ka vision lane kata ka jingïeit ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngam don jingartatien ba ngi lah ban rah biang sa shisien ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ngin kyntiew biang ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad balei ngim lah ban pynlong ïa ka Meghalaya one of the best states in India? Ngi lah lada ngi don ïa ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Kaei ka Singapore? Ka Singapore ka don tang 640 square kilometer ka jingheh ka jong ka. Hynrei jia aïu haba ki nongïalam ki long kiba don ka jingkitkhlieh? Haba ki nongïalam ki don ïa ka thong ïa ka goal kaba kin pynlong ïa ka Singapore, ka shim por tang 35 snem ïa u Lee Kuan Yew ba un transform lane ba un pynkylla dur ïa ka Singapore na ka third class sha ka first class world. Balei ngim lah ma ngi hangne katne U Blei u la kyrkhu? O nga la ïakynduh wat ïa ki Mizo kiba ha syndah jong ngi ki ong ïa nga, balei ngi lyngngoh te phi ba ka Meghalaya ka duk? Ngi don aïu ban ïanujor bad ka Meghalaya? Hynrei balei ka duk? Ko ki paidbah, ïano ngin kynnoh? Ngin ym kynnoh ïano ïano. To ngin ïa sdang thymmai nangne shakhmat da kane ka lynti kaba ngi la wan ban tyrwa ïa phi ki paidbah ban ym shah pynbieit shuh da lei lei ruh em. O ai ba kiwei kin kren ïa kano kano ka jingpynbieit ka jingpynthame, kin pyndonkam da kano kano ka lynti ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Hynrei u paidbah u dei ban skhem. O nga sngewtynnat haba ngi leit kylleng kylleng. O don kiba ong haba la mih khubor uta u Prah un leh aïu marwei hapoh Delhi. Kaba sngewtynnat ka sur jong u paidbah ka long, u paidbah u ong u ngim tip u leh aïu um leh aïu. Tangba tang kawei kaba ngi tip ka long ba ngi la rai ban pynjop ïa u Prah ha ka MP election. Kata ka dei kaba sngewtynnat. Kata ka dei kaba sngewtynnat. U paidbah u la rai lypa ban pynjop ïa u Prah ha kane ka election. Ngi i kata. Kat shaba leh ki paidbah ka ngi la rai lypa te ba. Bad nga ngeit hangne ngi bun katne. Wat la ym baroh ruh, hynrei nga tharai don hi kiba la rai lypa. Hato rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan ïa u Prah ha kane ka jingïalang? Nga kwah ban peit. Rah kti bha kine, ngan da peit. Wat rah kin rah, wat rah rah peit ma nga dei ban rah lypa. Khublei shibun. Lada hangne ruh katne kiba la rai lypa, kiba la pynskhem lypa, te haei ngin dang artatien? Haei ngin dang artatien? Ngin shu ap beit ïa ka 4 tarik ba yn pynbna ba u Doctor Ricky AJ Syngkon u la shah jied kum u Member of Parliament na ka Shillong Parliamentary Constituency. Ko ki paidbah, kata ka dei kaba ngi khmih lynti bad une u nongïalam u jong ngi un leit ban ïasaid ïa ki jingeh ki jong ngi. Un leit ban ïasaid na bynta ka ktien Khasi. Un leit ban ïasaid na bynta ka Article 371. Nangta un leit ban ïasaid ïa ka bhah kaba ngi dei hok ban ïoh, kaba long ka policy jong ka sorkar India ha ka ïoh kam ïoh jam ha kine ki office jong ki sorkar pdeng kiba la mang ïa ngi kumba 44 na ka 100 ha ki group C and D. Um shym la tuklar. U MP jong ngi ha kine ki 15 snem um shym la bud dien, um shym la wad kumno la thep kam ïa ki khun samla jong ngi lane kita ki third, ki group C, group D, ha kita ki tnat treikam jong ki sorkar pdeng. Ngin bud dien ïa kita, ngin bud dien kumno ban ïoh ïa ka koit ka khiah kaba biang, ngin bud dien ban ïoh ïa kita ki hospital kiba biang, ngin bud dien ban wanrah ïa ki skul bad ban kyntiew, kumno ban kyntiew ïa ki nongrep, ki nongri jingri, nangta bad kiei kiei ki skim kiba ka sorkar India ka dei ban ai. Un ïasaid ïa ka bhah ka jong ngi ko ki paidbah. Un long, um dei u leit marwei, wat nym sngewthuh bakla, wat ong ba une u MP jong ngi un leit marwei, em, u leit na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka jylla ka jong ngi ko ki paidbah. U leit na ka bynta ki 15 lak ban rung hapoh Parliament ban kren ïa ka jingeh ka jong ki ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngin hap ban sngewthuh. Hooid, namar kito kiba la pynskhem ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party naduh kane ka MP election. Nga sngew ban ai khublei, hynrei nga kwah ban kren kyrpang ïa kito kiba dang don hapdeng ar jingmut kiba ong MDC election te nga la rai ha u Prah, MLA election ruh nga la rai ha u Prah, MP te ngam pat rai. MP te nga da pyrkhat bha, tip ngan jied ïa ka Congress ne ngan jied ïa u Prah ne. Namar por synshar Congress ruh i kumba ka pyrthei kam pat sniew than katne katne. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ko ki paidbah, kynmaw lada dei, lada ym dei ba ka seng Congress ka bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Dei ka jingbakla jong ka seng Congress kaba ka BJP ka la ïoh lad, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Bad hangne ruh phi i ïa District Council, Congress, UDP, NPP ïatrei lang. Bad phi la nang i shuh shuh ka seng BJP ka la pynbna ba kan ym pynïeng candidate hangne hapoh Meghalaya. Hangne la paw kein kata ka kyntien kaba ngi ju ong suri kup snieh langbrot, kaba ngi hikai ki paidbah ba ngi long kiba sian, ba ngi nang ban bishar. Ka BJP, ka BJP ka sngewthuh lada ka ïeng hi, lada ka wan ban ïaleh election ha Meghalaya kan ym jop, namar kata ka pyndonkam da ka NPP. Te lada phi isih ïa ka BJP bad phi kyrshan ïa ka NPP, ka long ka kam bieit ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata daw, no BJP, no NPP. Ym donkam BJP, ym donkam NPP. Ngin ïaid da kane ka seng kaba thymmai, ka seng trai ri ka jong ngi. Ko ki paidbah, ka por ka la ïaid stet, nga la dei ban pynkut noh ïa ka jingkren ka jong nga. Te kane ka por kaba mynta, to kum ki paidbah kiba la ai ka jingkyrshan bad kum ki nongïalam kiba nangne, ïa ngin ïeng lang ha kane ka por, ngin ïa pyrta eh daw, ngin ïa pyrta eh bok ïa ka shap jong ka party. Pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat, wan kham hangne ha khmat khyndiat. Khyndiat ha khmat jong ka speaker, khyndiat nai tam ïa ka speaker. Wan lang ito kiba don shato baroh, ngin ïa don bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka bam.